Katkum ki khubor la ong da ki hajar ki padba ki la litut sya kanong ba tel awi jong ka Israel ha kasngi balang ban ai jingkar shani ki nong sya rabor na Israel ki badang don ha kakti jong ki leno Hamas sapo kanong ba Gaza. Kani ka jingyalum ki padba ha katei kanong ba ha kani kasngi kalong ha kasngi ka jingdam rus pa sngi jong ka thma ka Israel bat ka Hamas. Kumta ki tei ki padba ki la dawai ka Israel bakade banyan le shitom ban yo pelat no ya ki tei ki basha rabor baro na kakti jong ka Hamas ha kapor ka babiang Shua bakin shuyap ha kakti ki leno. Kajaka ya kenduk la penlong ya ki jingyalang man kapor na kabenta ban pelat ya ki nong sya rabor na duk belakem ya ki ha kapor baka Hamas kalahiar thmai ka Israel kabala penmi ya ka thma ha kan nyauterik urisau jong usnam arjar arpulai. Kumta la ong bada kat kispa ngut ki breu ki laya lumlang haman la ki jaka ya kenduk bat ha ki surok ba kabayat ling ba kaban poisha kanong ba tel awi ha kapon riu arpundai baje mesdam. Kita ki padba ki lai penyeng ru ya ka jingtho rus pa haman la ki rut surok ban pen i ya ka jingdam rus pa sngi jong ka jinglet thombor bat ka jinghyar thma ka Hamas ka Israel. Naman la ong ba ka Hamas aduk mentaru kampat syamla pelat dot ya baro ki breu jong ka Israel ki bala rabor na duk ka basdang jong ka jinglet yar thma jong ka sya Israel. Kumju ka Israel kam syamla la ban pediang ya ka jing yakut bat ka jing dawa jong ka Hamas habaya dei bat ka jing yakut ban pelat breu namar ka Hamas ka dawa ya ka Israel baka dei ban sangi no shi sendon ya ka jinglet yar thma sya Gaza Strip bat ban phami no ya ki sipai jong ka baro lada ka kwa ya ka jing yasuk bat ka Hamas bat lada ka kwa shisha ban yo biang ya no ya ki breu jong ka baro.